Hak jing lekai Indian Super League hapreng ke Mumbai City ka brega Kynhun ye lekai jong Halen nong tru Persia e ka Chenayan. Haba pai shak ne jing lekai ka Mumbai City kala khori ka nam job hadin magalala ban Pynliem ye ka Chenayan da lai lanot. Ye gini gilai gol jong ka Mumbai City la yo ban thep ha ka minit ka ba san peu ar lengbau changte ye ka gol ka ba ar la yo ban thep ha ka minit ka ba pra peu lengbau wikram bar ye ka gol ka balai la yo ban thep ba shwa ban kut ka jing lekai kata ha ka minit ka ba khandai peu lengbau ugur kirat singh. Hak jing lekai Premier League hapreng ka Brighton Persia ika Tottenham. Haba pai shak ne jing lekai ka Tottenham kalamat ika namrem hadin magala Shah Pynliem hakmat ka Brighton da saula ar. Hagawai par ka jing lekai Premier League hapreng ka Arsenal Persia ika West Ham. Haba pai shak ne jing lekai ka West Ham kala yo pat khi jar ningkong tang ha ka minit ka bakhat lai lengbau Thomas. Badai lama ka shigol hadu bukut ka Gela step ka West Ham katam dai weilanot badai ha ka kelamit kata ha ka minit ka basan theusan ka West Ham ka layo ban thep ye ka gol ka ba ar lengbau Constantinos badai lama gini ki ar gol laplong ye ka West Ham makan la ban Pynliem ye ka Arsenal da ar lanot bal lengbau ne ka nam job ka West Ham kala kiu sha ka kerdan ka ban riu kat ba ka Arsenal kanang ne ka kerdan ka ba ar bal lengbau ne ka nam rem ka Arsenal kadang duna ar pon ye ka Liverpool